Oh, khon. Hello family members, welcome back to my channel. Oh, khon, lemboi, lemboi, lemboi. I ba bha briew bad i ba lemboi. La shai ynda phi la samla sawat bha briew kum i ba. Oh, khon, oh, khon. Eh, ba, me dang hikai wat samla ka khun, eh? Em, nga shu pynshad kai. Ba el, don leh kawei ka chick kaba itynnad bha. Leh kumno leh ban ïoh ïa ka? Me shu thok mo, balei mem tip ban thok? Oh, kumta, ym lei lei mo tharai. Me pyrthei mynta da thok i kynthei me ka long pop, da thok i shynrang ka long hok beit te me. Balei mem ju peit film Khasi? Kumba ong kato ka film, da ka thok ka kynthei phan pop, ka mut da thok i shynrang te hok kin me, mo khun.